Iroi try sesien pat ngak ble pi paro ha kerteng ke ban bortam ke jo jisu da ni ke video ngan batai pi kumno ba pen di ya utu dawai piles te nama bangala dep ai lot chikibriu tenga klem yo shure bangan le video tenga bukum ha ini klong te ilong pelan-pelan gumto te di arteli ha kashisngi shikenta shaban bam lane shikenta hadin bala de pam te di kumbadi yo udawai kuli gumto te ladapi yo menta ketika tarik kano khat arterik Julai te penyu i bangalale iba kamret te nai piare di bet gumto hi di bet chi arteli hisndi te dalalut utu shi badan hang ne te kador kadai hi spa sanpo te kamuan pimdan gam shu hi ba phindi namar ba ngangai phila khia hi namar tang shiklong hang ne phila dei hi ban khia tang ba kan mau ye kini barabor da phidon jing pang piles te ubhindi kan mau ban thiet bet da philet yo hisin ti yo ubhindi phidi ban thiet bet kamut ha ka shisngi ubhindi phidi ban bam bet kumnum non riu tali ne khandai tali phidi ban bam ushupon kum to te shupon kum to mala te kajar wat ju shet e than re shet kat ban biang te hakapor phidang mi snam tu dang jur bhan em te hak do kapor te kapeleng ka do kiar te dala phila khia phila ban bam kam le le re tang ba hakapor badang jur kiar shwai ka tu ki do kiar shwai ka tu ki peleng ki ai te da phi i ba phila khia pa le le re te kumbang ala ju ong barabot da phi le pen khana wat ju shong slam re on dap ka met jo phi class ngo kwa ban let no hi wat nom up slam re te wat ju shong slam re na phi le na madon ki balej po ban khana ki ra mobile ki ra newspaper te phi shong slam hang to te ka pan long ban mi ta ban mi piles te da satiaru yele ban shong da leng knot da sajan yele ban shong da leng knot nai shong kan rong re te yele ban sumar lupa ken ha bom pat wan re kan ke jing pang ru te ki bala don le phi ha ban pikir bhai kata te da phidi utu dawai tak shudi utu phila yo khia hi tamba penmelen gum ta kan penmelen ban nai ayu re penmelen ban nai bam than re ki jing ban ki ba e te da phi bam utu papaya ru e tu snack we tu usok kompor e belang tu ru u yarap te sele gum ta kan te da phi kwa e kan ka dawai piles phi haban ayu phi haban phone lupa shua namar batang shtiyo hi phi de ban penan kam yo to tenga shet fresh be kum to kan yo ne udawai piles te ba phi don kam ban pelut no hi kan te kumbang aju ong na we ka por ha ba phi di ru di te ka jingen te da duwai da chakri bhayo blai pe ki ji kai ki bang ju pelai nang ne spang ka tin ka jong blai phin yo jing mut kumno phin chakri yo blai kanang pa ka jing pang kawan makna ka haban le no kanom shong sa ra ka met ka jong phi te le se don ki bidang kan thama ha ka channel ka jong ni te ngi ai ka umpnyang panja nyo le ngi ai ki umpnyang pan mi snyo te ngi ai ka sabon sai khmat ka bes ngi ai ki dawai pang mat tang ba hap shim lang ba ka dawai kha na da phishim dawai pang man te ki dawai pang mat ki dawai panja kha te da shim ki umpnyang mi snyo phi hap pan hi nang to to ka sna dam pan ki nam ai re te uprek ru don hang to ki tu ki panan kam yo u hena te le se phi da wan thmai phin nam sung thu renga kranik ai da phi la check ik videos ki jonga pen salap oi ni kong i shinai kini ki dawai te nakabanta ka jing tip ka ba khambania philaban phone hau number phone jongi pra ar san pra not ar nyo sao te yoro itura